Khubor nagaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor phi baru ki parlok ki baju page bat kershani ka channel Jong Bakongsan Hima mai Christine Sun ngon ra shphi ki Khubor Bakongsan Jong ka Taïew. Meghalaya High Court kalapan pa wakala bai ha kayeng lor bar thawan lani ka assembly bat ha ka sarkar banrai na do lanuan pentre kami ka roster system ha ka bai de ba jing thung kam thung jam katkom ka reservation policy ka jilla kani ka jing pen ina ka High Court kalawan ha ka por bakala kantat ya ka we ka mokot duma lani ka public interest litigation bala ai de granat sangma persya ka sarkar jilla ka court kalapan pa ba usnam arhajar arpuar kat ba kadang syong bishar halor ka we ka mokot duma la jaring khat ba kala lab ba wala la pentrei kam ya reservation policy ha Meghalaya na do ukala lingkot jong usnam khat khandai spa hanyo puar hre kam shimla dan pat ka roster namar kata ka court kala shim khya halor ka ni ga jing bam dan ka roster system bala ha ban pensang ye lot ya ga jing thung kam thung jam tat hadu bandala pen khre ya ka roster system kayeng bishar kalong bakan bhabalada ya kibakum kini kimat an ha kayeng dorbar thawan bat ka sarkar bat hadian bikini kila shemya karai kinu ginong shong kibasngo shakta na kata karai kila onwan shakamat ban bu jingkali kat kom ki kendon an ya menta kayeng bishar kam shemla kwa ban ong halor kani kaman namar kam pat shemla dan kanu karai na do lanu an pentre kam ya ka roster system ban nalor bagayeng dorbar thawan kadang shudap ban ya tai bat ya ther halor kani kaman namar kata ka High Court kala kentaj kani ka mukot duma handai kayeng bishar kala pen pa wakala ban sapet halor kani kaman kam hadin kaseng Voice of the People Party menha ka handri tarik uyayong arajar arpulai kala let bani kendo yo menteri rangba ka jelau konot ke sangma balai ra ka shiti ha ka bayade ka roster system bar ka bha thung kam thung jam ha po ka jela Nagaliang General Secretary ka VPP Dr. Ricky AJ Singkon uloong baka sengla kerpat yung menteri rangba baun penongi ka dorbar ka bakerpang banya tai halor kamat ka bayade bar ka bha thung kam thung jam ka bade kamat ka Bakongsan tam ha po ka jela kasengling bau General Secretary ka loong bakadang ab ya ka jubab na menteri rangba halor ka jing penong ya ka dorbar kerpang bar kaseng ka kermen baka sarkar ka jem ya ka rai ka bade Hakawi ka jingja ka balawan ra ka jingkol mar jingmut ya kiba buon kipat ba kiba tmu balit say pisa na ka Meghalaya Rural Bank kipat ba ka than den kilahaban siyo santing ka we ka slip say pisa lani ka ta ka withdrawal slip haba ki tmu ban say pisa kani ka jingshim ka bu jong kinong tay ka te ka bank la pau per thai ha ka ba hadin ka jingyo jing ujo na kiba buon kipat ba katu ka ningot ki samna ka te ka than den kilalet ban jurab ba lab hi dala di mar kmat halor ka te ka jing no Hakatega jinglet jong kita ki samla la ong babun ki pat ba ki batmu sei pisa kila de banthit ya ka slip sei pisa ka dor ka ba sanding ka bat ka no ba ka ni ka de ka jingshim ka bu ki nong trei ka te ka bank na ba ha ki we ki bank judan satya ki ba shem pisa kum ni ha ba let sei ne let thap pisa Unong mikmat ka not Chalong constituency ubadai na kaseng Voice of the People Party uba adal bat nong rom uloong ba unget scam baki pat ba kidon ya kata ka jing it ba ka jing shania hau bat ka jing job jong ka de ka bor jong ublay uba adal bat uloong ba ka jing job jong ki samut ki kertong ka VPP ka de shisha ka bor bat ka kamba phalla ka ba national debt ba wala ka pisa kala tre bor ba ndai kila job penban de ki bamdan ya ka pisa Ulong baga jingyale ka peni baga de ha padeng ka bor pisa bat ka bor nongrem pada padeng ka bor jingdom bat ka bor jingshai Shushu ulong baudan ka jingkarman ha ka seng VPP bakan wan rae ka senshar ka khadar ka bakhuit bari ka jingkala wala da kam padon ha ka bor senshar handai ka nyai bat ya ka jingkular Uba adal bat nong room ubade nong mikmat ka not Chalong constituency baru ubade nang seng Voice of the People Party uloong bawa lang idan lang ha ka ju ka jela ka baya clear bat ki ki jat ben rio handai ka baning kong ka de ka hok jong ka jat ben rio namar ka pen I bangi de ki try mulok bat ki try yeng kat ba ki wei pan ki de ki ba shong wai bat anam la bat pen yaring kat ya ka ta ka hok ka bangi dan bat ka hok jong ki wei Ulong bakam mentoy ban chu job ya ka election handai ka Bakongsan ka long ban la ban ya ki ban yai da wa ya ki hok ki badai ki mat ki bakta ya ka ri bat ka jat ban rio Shu ulong balada u job ni uram ni lada ki brio na po tham yo mo long ki kershan ni kim kershan ya u handai ka jing pen kan ria ya ki brio na po ka te ka jaka kan yat bet chakman
Kisipai BSF bat kiwi Khubor pahara kilayo kem ya arngut kinong Bangladesh balatep kerteng kumurahul amin lai punyo snem karta ubana Selhet district bat Muhammad Abdul Kasim lai pun riu snem karta na Sunamganj district. Ya gini ki armut lakyam na jan ke jingking dauki ha West Giant Hills haga santarik uyayong arhajar arpulai bala ai tino shikipulet kathanat dauki. Kisipai BSF kilai thu begitigi armut kila rung bi an sha India da kabat thu banshang bat bansa sendan hagani kari bat komjoru banyarap iki wei pat kinong Bangladesh bakin wan rung bi an sha India. Nalor kata ki BSF kila ong bakat kum ka jing pla jong urahul amin uni ubriu uladon jing thmu banlet cha Guwahati na kabanta banlet shaw ya laingut kinong Bangladesh ki badang wan pai na Jammu and Kashmir da karel. Nakaliang ki BSF kila pentip ya kani ko Khubor shiki pulet badai pet ya ka station rel ha Guwahati balayo ban kami kiti ki laingut kinong Bangladesh ki balawan na Jammu and Kashmir na ka station rel ha Guwahati. Dah itu ki Khubor ngila poi shaka bakwat bat in se syambyang ta syam tayo ha ka jo kasni. Bless you bon.